u Elon Musk u dei u briew ba riewspah tam ha ka pyrthei bad um dei u Khristan. U Bill Gates u dei uwei na kiba riewspah tam ha ka pyrthei, um dei u Khristan. Warren Buffett um dei u Khristan. Kine dei ki briew kum u Steve Jobs, kine baroh khoit ki dei ki briew, ki shu dei ki briew. Da na pdeng jong ki kiba long ki atheist, ki bym ngeit Blei. Da na pdeng jong ki kiba ong kum u Elon Musk u ong ngam tip la U Blei u don ne em. Tang ba um dei u Khristan. Ki dei ki briew kiba riewspah tam ha ka pyrthei. Hynrei ki nongïalap ïa ka khubor riewspah ki ong kumne. Lada phi kwah ban riewspah, lada phi kwah ban ïoh shibun, ai sha ka kam U Blei shibun. Phin lap baroh shirta ki Khristan ki ai shibun shibun sha ka kam U Blei ba kin ïoh shibun hapoh ri Amerika. Kim lah ïanujor bad ka spah jong u Elon Musk. U dang tam u Elon Musk ïa ki shibun bah. Ki nongïalap ïa ka gospel riewspah ki ong lada phi ai shibun, phin ïoh shibun. Don shibun ki nongïalap gospel riewspah hapoh ri Amerika bad sha kiwei pat ki ri ruh kiba da riewspah da shisha ïalade. Namar ki briew ki ai, ki ai bad ki ai sha ki. Te ïalade wat, ïalade ki don wat da ka airplane la jong, ka private airplane, private jet. Ki don la ka jong ka private jet. Kine ki nongïalap khubor riewspah. Namar kiba ngeit ha kato ka balang ki ai shibun shibun sha ki. Hynrei la katta ruh kim pat poi sha ka spah jong u Ronaldo. Kim pat ïa poi sha ka spah jong kine ki briew ba riewspah pyrthei. Kine ki briew kiba ha pyrthei kiba riewspah, ym namar ba ki ai sha ka kam U Blei shibun kim dei Khristan. Ki shu apply ïa ka jabieng kumno ban leh business. Ki shu apply ïa ka jabieng kumno ban leh business. Bad don na pdeng jong ki kiba ka business jong ki ka roi. Ym don thylliej shuh ban batai. Don na pdeng jong ki, wat la da ki don makna da ka jabieng ban leh business tang ba kam roi. Ha pyrthei ka long kumta. U Ronaldo u dei u briew ba riewspah, ym namar ba u dei u Khristan, hooid u dei shisha u Khristan. Hynrei u riewspah, u riewspah ym namar ba u dei u Khristan. Namar ba u tough ban ïaleh bol. Namar ka nam kaba khraw jong u. Te kumta ki leh business. Ha kane leh ka juk kaba mynta social media, kawei ka dur phin post ha Instagram, ha Facebook, phin da kamai pisa. Ka jingriewspah kaba ki nongïalap ïa ka gospel riewspah, kaba ki ju ïalap baroh shi katta, ka khyllem ha ka khyllipmat kaba phi tynjuh ïa ka da u Elon Musk, da ka jingim jong, da ka spah jong u Bill Gates. Ngan ong biang, ka khyllipmat kaba phi tynjuh ïa ka gospel riewspah da u Elon Musk, phin lap ba kata ka dei ka second, ka dei ka minute kaba ka khyllem. Kumta, ban ïalap ïa ka gospel riewspah, ban riewspah, ka dei ka jingïalap kaba bakla, ka bym dei ka gospel U Khrist. Hynrei bun ki ngat ha kane. Namar baroh baroh ngi kwah ban ïa riewspah. Bad baroh ngi kiba kwah ban ïa riewspah, ngi suk ban ngat, ban liat ha kane ka khubor, ha kane ka rukom ïalap ïa ka gospel riewspah. Phin lap shane sha ri jong ngi ruh, ha Meghalaya, u briew ba riewspah tam um dei u Khristan. Ma Sñiaw um dei u Khristan. kumta ban wan ban ïalap ïa ka khubor gospel riewspah, ai sha U Blei lada phi kwah ban riewspah, lada phi kwah ban ïoh kali, lada phi kwah ban ïoh ka ïing ka sem kaba heh kaba heh, ka ïing paki dulan, ai sha ka kam U Blei ba phin ïa riewspah. Namar U Blei u ong uta uba ai shibun un ïoh ot shibun. Ha khmat jong u masñiaw, kane ka rukom ïalap ka khyllem. Sep. Pynban ngi leit ha kane ka khubor, ha ka rukom ïalap. Ngi leit ha kane ka khubor riewspah. Ngi ai ym namar ba ngi kwah ban riewspah, ngi ai namar ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi katne. Katne katba ngi don katne, U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ngi sngewnguh ïa ka jingleh U Blei na ka bynta ka jingim jong ngi, na kata ka daw ngi ai. Ngi khlem ai ban ïa riewspah. Ngi ai namar ba U Blei u la pynriewspah ïa ngi ha ka jingngeit. Ngi khlem ai namar ban ïa compete bad kita kiwei ki briew ki bym ngeit ïa ka pyrthei. No, ngi ai namar ngi sngewnguh ïa U Blei uba ai kyrhai ha ngi ïa kiei kiei baroh kiba ngi donkam. Ngi ai namar ngi ïeit ïa U Blei, ngi ai namar ngi ïeit ïa ka kam U Blei, ngi ai namar ngi ïeit ïa ka balang U Blei, ngi ai namar ngi ïeit ïa ki para bangeit, ngi ai namar ngi ïeit ïa ki mynsiem ba kordor ha ka pyrthei. Khnang ba ka gospel kan poi sha kito ki briew. Ngi ai namar ba ngi ïeit. Simple. Ym dei ba ngi kwah rhah. Kata ka dei ka rukom mane Blei kaba dei. So to ngin ym leit ha kane ka rukom ïalap khubor riewspah kaba roi mynta ha ka pyrthei. Shane sha ngi kam da don eh kane ka khubor ban ïa riewspah, hynrei sha phareng ka roi palat. Nga kren ïa kane namar ba don pdeng jong ngi kiba ju ïa sngap, kiba da sngap bha ïa ka khubor, ïa ki nongïalap kiba na poh phareng. Na kata daw nga kren ïa kane. To ngin da husiar, ngin da long stad.